Jangan mir besok berkemanya pi baru bagi pedang subhai pi syakane ke jingseng jungi banyak sedang ke jingseng jungi tengnya pa syaka kacua kaba aspa khalai ngalong jong mi try tin jong mi ngas ngau kapen pau jing i jong mi
nung kong kwa banai ngo yo blay bola don kan lembat ni hakane ktayo baro istayo ban ngai scam ba pila yo shiboni kijing ku lang ba ka khubor bangila yo snyo lang ba shikri jong blay na koi kamet chikoi kamet mla ban yo snyo matala saw med ngila dem tangila jam ngila rung skmet ke basan jong ne kijing pule jong ye ktayo jing duai ban kwa ban ai ngo yo blay bola yalam ye kene tiyo jing dua jungi ban ngi sukmen ba bon pipia don betalang ha kene tiyo jing dua jungi wala pidai ne kabalang jungi nang ne nompo la de pidai ne kene wei jakar kumjo tenga kwa ban ai kublay ru ye meverin bad ya ikwini ke jing yalam jing ruai ke jong piu blay kur kui pi kad ba pidang shakri ye kam jong blay ne koi ke por choi ke por te kene ke por nga kwa ban shimi kene ke lat ban pidang sing bhai pi sen biang ki pralok prajor ki men para junga Jesus Christ sikene ka tiyo jingwai ka met ka basan ka jongi te ban sedang ke jing seng jongi tung ine phai su ko jingwai number ka ba saus pa arpsan kerpat ye kinong yelam jingwai bakin yelam ye ki jingwai phi ki badan hai geng sem jo phiru siu bha bane sno lang ha kene ka jingwai number ka ba saus pa arpsan tongin duai ablek pa jungi bab neng kwa banai ngoi meu blay ba mela ai ngi ke niklat sisen beng bangi yo ban sekri meu blay langba ke ne social media wala dei ka Facebook ne YouTube channel jong kabalang bala trying duai meu blay min ai teng bandar kan lembat ngi kham tam kat bangi nam teng ke ne ta yo jing duai ha ke ne ka met kham ngi duai meu blay min ai teng man pendan kam eu sekri jong me kat bodang plai khu bol lamba tin ngi jong me ngi duai meu blay min pendan kam I ha ke ne ka por a try bar kum rungi pha ngidwai me blemen phaum sem bkho jome hapdeng jongi wei pi wei ki basngap I ne khobor la ki jongi yeng ki sem jongi hakane clip man yelam ye ne jinge seng jongi a try ne kamet kumamela yelam ngi hakane ki met ki baladem ma bi ki pop jongi badar sneu ne jingdwa jongi namar ngongi pan hakate jome Jesus Christ amen to kene ke por ngin sukmen bangin yo ye ke jingruai kerpang ne I debuan siu dor bla But then
been born again. Hallelujah, I'm saved, saved, saved by His wonderful grace. I'm so glad that I found out He could bring me out, show me the way. I'm so glad that I found out He could bring me out, show me the way, show me the way. Ni kwa benai ko blei ya I di bawan siudori ke jingruai ke bai ila ai hapadeng jongi hakani ke janmit u blein kur khui phi di bawan siudori kat ba pidang teng ban pendon kam ye ke sap jong phi hakisur jingruai na koi ke por u blein kur khui phi ai phi ke met ko khia un kur khui phi hakajing pule ke jong phi kum jo tekni ke por ni no muslim shu ngin yo no khubor ni shwa kata nga kwa bim ban pen mau phi nong kren jungi hakani ke janmit de Mr. Boxster L. Nongbri, I Deva Pule ke BTH, but third year hak Flesh Adventist College yang teh Andhra Pradesh. Dan napedeng jong pi comments o ngadang mud de Boxster Karpteng, and re emini de Boxster L. Nongbri de nakshnong thendroj. Hak ni ke por klem de Muslim shu ni nai no ke por shi Boxster L. Nongbri ban ai ngi khubor nek ting jong blame. Kublai janmet ki baro ki parlok ki para bangai ki bayar pay nama ke social media berkomcu ki para bangai jong ka balang nampo ngangai baro tangi iyo ek jingker khu jong blai nakini ki miet balalek na shadin ki jongi ya ka jing sngap na ka wai ka khubor sha ka wai pat ngangai baro iyo ek jingker khu leng ba ka khubor ka jong blai hai ni ka janmet ka khubor ka bangan kwa pa sam shapi ka long ka jing pung kut no trong cái chinh ai lại cái chinh cũng cứ nọ ya cái bor cái chinh ai lại hashwa bangin jam sha cái tiên trong play bangin play cái trong cái pendam klik cái chinh duai kau kuba ching cái bahap neng try don't come ya cái bor cái trong me I try hashwa bangin play cái tiên trong me to play cái chinh bot super cut cái trong me I try hai cái miết cái trong me I try ni IT yang day na cái bentak cái buram cái trong me try don't cut la cái trong shakri hai cái bor ya cái ban yasam ya cái tiên trong me but kom chui cái para bangai cái bay pe hai cái jan me cái bas gap cái bas shot score ya cái tiên trong me tu ai ba sim trong me un try ha po trong ki pen thli ya ki na ma kin la ba su thu ya cái tiên trong me try pen kam ya trong shakri cái ching pen crack along cái trong bril rồi cái ching grand along the me out play ngau cái ching duai cái trong ha na bai cái ni barong pan ha cái teng cái trong me chi su duai amen cái khu bor cái long cái ching ku no ya cái bor cái ching ai la cái ching ku no cái bor cái ching ai la cái ya ha cái ching ku no trong cái ching shakri trong Giêsu ha cái chaka kan tang hab ne cái bor trong cái ching ku no trong cái ching ai la kan ja ha cái si cái ba tu ha ba cái khu bor trong angel balai cái ku no cái ching is nai kam ya sa chu na ka bentak ki nong shong shnong trong cái por thai cái bor trong play cái ne ha ki breu trong kila pendap ya ka ching trai ke trong ki bat kila long ke bak loi ban kendu ya ke ching ya ke ching tin chu ke ba wan hikmat trong ki kila yok diang ni uslap ba khadu ne ke ching pethamai bor da ke ching don trong trai dai ke ching kla ke ba em la pen ke em bat ke ching maham ke ba khadu la pen sawah ha keleng ki chaka ke perthai barok ke wei ke perthai kila yos ngau ya ke ching pen sawah ke khubor ke trong ublai barok keleng sau dong ka pertai yos ngau ya ka khubor ka jong uplai te ka ching kla ka ba 8 km pa barok ka ching kla haba ka khubor jong uplai ka da pen sawa sha keleng sau dong ka pertai bat 8 km ya ki breu ki ba shong ka ke pertai ki ba diang ya ka khubor ka jong uplai ki angel ki her ke shane bat shatai habne u angel wan pai na ka perthai ban bena ya ka kam jong u la benda bat ya ki liu khui la ban shon sharp da ka sharp ka jong u play te Giêsu la sangai no
haka jing ya sai jong u hapok ka caka kentang habneng ujisu la sangeno ya ka jing ya sai jong u haka caka kentang habneng bat ujisu la ra shatrong ya ka ti bat ong da ka jing ong ka baja la pende teki pai ba anal baro kila lao noi ka pas nyat jongki kat ba ujisu ben benar ya ka jing ben benar ka ba sotrim ka ba ngila unshan da ka kitab jing ben pau ka lanong ka ba ar ka khat ka ba khat wei ka ba ong kita ki bom hok ken nong la bom hok kita ki ba tingit ken long ki ba tingit kita ki ba khoi ki long ki ba khoi kita ki ba hok ken long ki ba hok ken ne ka jing ben benar anda ha jisu ula dep ya ka kam ka jing su spa chu ha ka chaka kentang hab neng ujisu udon menta ha ka chaka kentang hab neng udai ya sai la ka benta ka jong nga ka jong pi udang pediang ya ka jing ai ngo ka jong nga ka jong pi udang pediang ya ka jing plan ya ka pop ka jong ni udang pediang ya ka jing duai ka jong ni ujisu udon menta ha ka chaka kentang hab neng u ya sai ya ka benta ka jong nga ka jong pi u pediang ya ka jing balat ka jong ni umma ya ki pop jong ni umma ya ka jing balat jong ni ya ki pop bara la sai kun ha ka chaka kentang ha shwa ujisu mi na ka chaka kentang ujisu la sai ki pop jong ni bara haba ujisu la mi na ka chaka kentang ula sai ya ki pop bara uta ba khoi ubah hok unan khoi bat nang hok nabai ki pop jong ki ada bensai ha shwa mi na ka chaka kentang bat uta ubom hok ya uta bat ngit unan tiet bat nang le bom hok naba chongki om don show unong yasai naba chongki om don show bat aingu naba taka kam ko chongki om don unong penyesuk ubah hakmat jong ublai om don show unong yasai habreng ubriu bepop bat ublai om don show unong yasai hakmat jong ublai kat ba jisu urang don habreng ublai bat kibriu ki bepop kajing yada kadang sa halol kibriu kajing yada kadang sa halol kibriu bat anda haba jisu la kendria no na ubriu bapop bat upah la wenno ya kajing yada bat usen bat soitan usen sha kali ya kibriu badon hakane ke pertai ke bom syam la kala ke bamut kalong ke bom la ya kajing yap hem dan ke klam kan ha hakane ke pertai kat ba jisu udang syakri haka caka kentang habnek Henry haba ka jing trai chu u kala da haba ka jing sai chu u kala wai om don shu ai bala ban sange ya ka jing bitar ka jong u play ya ki to ki ba om don shu ha kle ka jing da ya ki nom bok bala ram ki nom bok ki bala nyau sting ya ka jing pen em ban ki ba isi ya ka jing sedang ki jong u play kiba isi ya ka jing sedang jong ublai hakata ka pot ba syarkai hado ka jing kunno ka jing sai ka jong ublai ya ka wei pa ka wei ka kam la dep and rai ya ka wei pa ka wei ka kam la dep and rai ha ka jing im ka jong ni ya wei pa wei real la dep and rai la sha ka jing im ane sha ka jing ya kala ka jing sai kalkut kala ka jing sai kalakut om don show nong isai na ka benta ki nong pop ka por kala diri ki ujisu la lao no ya ki chan leng do bat upong ya ki chan kut sim ki ba kor do tam bat ha ka kle ki jong u bun ki pan sniat ka wei ki pan sniat halor ka wei pat ka wei ki pan sniat halor ka wei pat ring kat bat ki anal ki ba ker so dong ya u ula eno ya ka bneng ka jing yap tham ka jing yap hem ka ha haka perthai baro kawe bat bun ki breu ki keno pop ya oblai bun ki breu ki tiem ya oblai bat don ru ki breu ki ba lek shak riu khoi bakin kepat bakin ai put ya ki bakin light ya ka jing bitar ka jong oblai hanrai la oba kita ki riu khoi kimla banjara iki ya ka umat bakhatu Allah penjau ya ka jing duai ka bajurtam Allah duai ya ka jing duai ka bajurtam Allah duai ya ka jing kla ka bakhatu Allah ban ai ya ka kubor ka bakhatu ya ka jing mahak bakhatu Allah ban ai ya ka sur ka bathian ka jing isin ai jong play
ba kro iki kin om yo ngau shu ken dian ki ba diang ni ka ching shisha bat ka ba ka jing khot ki jong blai ka jing isin ai ki jong blai ka sur ka bat thang ki jong blai ka dang khot iki kat ba ka sur ka bat thang jong blai ka la jano ka ching shak tieng ka ching so trim ka la ken iki bom mat da ka ching sawa ka ba shaik da ka ba ong la dir kita ki bom syam la sit yau ya ka tin jong play kita ki bom syam la diang ya ka tin jong play ya ka bible kin yai shade shatai kin yai amir nat ka duriau shaka duriau banwa ya ka tin jong play angal jong play ong ba pin syam shu ya ka nama ka tin jong play ka ong ha ka kitab tu amos kalanang ka ba pra ka khot ka ba khat wei u angal jong play ong kan don kan nam sniu ka ba jur hakari kan nam sniu om kan nam sniu ya ka jing kerdu pu om kan nam sniu ya ka jing sliang ya ka rai ka jing kerdu ya ka ban yo ngau ya ka tin jong try ya ka ban yo ngau ya ka tin jong try haba ka lar ka jing is ai ka khang u jesu la lao no ya ki jan ko leng do jong u but om don no ya sa chu ha ka chaka kentang ya ki breu jong u blai la shon sha da ka sharp jong u blai but ki breu ha ka nei ka per thai ki bom shem lap diang ya ka khu bo ka jong u blai ki la hair ki la lek ke shane shatai ban mat ya ka ching ban chingan ha ba ka khlam ka wan ha ka per thai ki lek shane shatai ban wan ka ching ban chingan na u blai rekin om shem ya kata ka don ka ching kerdu hakari om ka ching kerdu ya ukpu om ka ching kerdu ika ba om ka ching kerdu ani ka ching sliang ika hari ka ching kerdu ya ka ban yo ngau ya ka tien jong play ka ching kerdu hakari ya ka tien ka jong play habang ni pe ha ka kitab chung amas kalon ka ba pra ka thak ka ba khat wei hang ne ngi yo i ba kam shem lo om ka ching kerdu ya ka tien ka jong play hari ka ching kerdu ika ban yo ngau ya ka tien ka jong play ka tien jong play ka dang don ha slap per thai ki breu jong play ka dang don ha slap per thai bat kham nya ri ka ban yo ngau ya ka tien jong play nama play la dep bem tip ya ka ri bar ka wei ban long ka ching kerdu ya ka tien jong play ha ka ta ka por om don ki nong i thu pa om don ki pastor ki ban yala om don ki nong hi kai ki ba yai na ban hi kai ya ka tien jong play om don ka ching strength om don ka ching ka ying mane ka ba play om don ki breu ka ba pen i lan ti ya ka ban ya sam ban walam shok nong pen em om don show ki nong i tho pa ki ban wan ra ya ka ching ai men sim ki jong ki ban walam ya ki breu ban pen kelai ki sha okres ka lat ching isnai kala khang om don show mano ban ya sai ya ka benta ki nong pop om don nong ye penyesut nak kebenta ki beri ku bapa hak mak jok oblai om don nong penduai nak kebenta ki beri ku bapa kacing kerdu kawan hak keleng kari bar kawai kacing kerdu ye ka ketien ke jong oblai ni dep ni ementa hak kasni ke ba hadu ni syam ye shibun ki jing yela ka jing em jongi shen ba ka jing kut no jong ka jing ai lat kan kut kat ba ka jing ai lai jong play kat ba ka jing khang ka dang play yang ni kat ba ka lai ka dang ai yang ni pen bek ya ka jing im ka jong ni shop play ai ya ka por ka jong ni ban pule ka bible ai ya ka por jong ni ban dua la se don pedang jong ni hang ni ka jan mit ni don ya ki bible ka jong ni don shi totally la se ka bible ha ying herayim don por ban pule ka la se don pedang jong ni yo por ban dua Rengim ai ka por ka jong ni banduai kan mau ko ki para lok ko ki para bangai ka por kan boy bangim yo shu tang ban pule ya ka tien jong play ngim yo shu tang ban duai tang ban pu por ha ka jing duai ha bangi phai kan leng sao dong ka per thai ka bangi don menta yo i lang ba ka jing don jong nei ka nyang jing pang ku corona la bun ki barang la bun ki kristan kim la play ka yeng mane perkat ya ka jingkut no janggalar ka jing isai
berkat ikan jingkut no jangan lah ikan jing isnai ba om dong shu ke kubor ke jong ublay om dong shu nong yang lap om dong shu pastor ban yang lap ikan kecil ke jong ublay berkat ikan tak kau parah bangai hak ada kejan mit om day tay yang om day tay pi kat ba kat lah ke jong ublay kita play yang ni ai begin play ikan kecil jong ublay ai begin tray nak kebentar kam jong ublay kat jing thọ trong cái shakri trong play cái Ellen White om kat ba kat jing khang cái đang play kat ba kat jing khang kam pat khang ini tray ya kat kam cái trong play nama kat miet kan wan bang nyim la shu ban tray nama kat miet kan wan ka bang nyim la shu ban tray ha kat jing em cái trong ni ka man la ka si ha bang ni pai ni yo ai ka por cái trong ni ban pelut por shibun ha kat jing pule cái trong ni ka tien trong play ha kat jing ya lap trong ni ya kat tien trong play ni yo ban pelut por ha kat jing duai hari ni can sting ban ngim shim ka por ban kan poi ka por ba om don shu ya kat tien trong play om don shu ban sha skor ban yo sneu ya kat tien trong play ka lat man ta ka dang sha ini leng ba ka jing ya lap ka trong ni leng ba ka jing pule trong ni ka bible man ta ni don ni ka bible hakata ka por ka lat ka jing sa ai ka la khang ngim yo shu ban yo sneu ya ka bible ka balong ka jing sha ka tien trong play ublay untuk kuya pi baro amen ni kwa banai kublay u shakri jong blay hakane ke janmit ya boxer el nongbri khubor ka bai lai sam hangi ngis kem pi badan halak yeng ki sem pila yo shibon ki jingkar khu la khubor ki jingkar men khubor ka ba ai bor ngi khamtam ki ne sngi ke ba khaddo to ai bo blain kur khu yi pi kad ba philam teng ban shakri kam jong blay ne ko wei ka por skoi ka por khamtam mi ke jing pule ki jong pi bari phir ki badan halak ki jong ki yeng ki sem ki jong pi u blay un kur khu ye pi to ai be ke khubor phila yo snyo mata kamet phinyai teng ban yasam shiki wei rukum jo teknik por ban punwai no kene jing slok jung ya kene ka mit ni ne phash ko jing wai number ka balai spa ndrupo bad kan den kene ka jing wai krpat ye temen besan es nyu pnyo ban ai ngi ye ka jing duai punwai Jing shan ya Try by his name.
Tony Dwai. Kopa jumi bahab nangi aingu yame hakane kapor ini nikmat. Jom kana kajan met kabanta. Musliwi kaban aingu batman penan borom ni kerteng kabadon bor ke jome. Namar ke jing alam berstat ke jome ya ke jing im jomi wei pi wei ngamba jom kini kisngi kita yo kibala letno baro. Temi ai ke jingu bat ke borom baro seme namar ke baro kibame melapuniat bet ya ke jing im jomi. Tengah dua yang kena kepor kerpang nak kebenta kalau yang jom aibor dalam sudut nak sian ni kini kejami. Awak kalau sisa ke bersih sih nak bersih kenja agak jengim kejam kikor kikti. Rai mirwai kerpat macam me dengan long me ulok bahagian tam nak benta jongki dan long me uban sunran yaki dan long me ukpa yang yang kejamki. Nang makila ia kebat im kejeng im kabaya dai bat kaman kejeng me bat kejeng kejeng senja apabila kita doa ila kini dai ai bangai nang pa nak benta jongki nang makila ia kebat im kejeng im kabaya dai bat kaman jong me trai isa sisin pat ng duai hakan nagapo nak benta korsit meeting jom kersi jantia konferen temen yalam baik mana menyalam nanti ya kena nang bagi ki baro ba lek kan long nak bentar burung kenia baik punya nanti mana ki baro mat duai nak bentar un sim jome bun ya dan do chapdang jemi wei pi wei kan bami penot por ya kena kijing siap kri kejui ngamba jom kena katayo duai naga beta kena kejeng yeseng tayo jeng duai ai bagan long sisa kejeng yeseng ke bencok bagi ki baro kejeng mot kejeng perkat kejeng ni kena belat sekit jom kena pertain rai bagian long sisa kejeng penek jeng mot jeng perkat jeng ni baro seka kerteng kejeng me ngamba jom kena katayo baro stayo ai pun simbo kojong me kai pada alam yang iwai piwai nang mengilah yang keban pendut dia kena kepor buat me akan kata yo baru stay right it bagi snai sesi sempat dua nak kerpan nak bentakan kelam kebet nanti kebalas dia bat kebala pensitom dia kepertai di baru kawat mereka mungkin lagi hamil ai bangun iwai baro ninam long kita diberi shifting nama bermain dan rekat dan bagi dari ban bo kejeng sana berskam tam ni dari tam mana ublai ubodon ke bor ban kot perkhia kejeng pang ba nama kata ibu kejeng sana ai baro dari kejeng dia baik kejeng long kun kejeng Nidai ban long slow, ya cekmat akan syakri ne, akan jadi im jangi, akan kata kerja itu mata sin, long ini itu sin jangi, nampak baro, long, tiba baik jika jadi im kejangi, hadu bangun di sembat me, akan tak akhir bersih, ayah kejangi kejangi boleh. Kan yesong kan isa rangkat lan tapi wei baro kiba syakri kiba mana ya me hak kejeng im jangi kiba mana setengah obat piang ya kena jiwa maaf ki pop kilat baro bah kekertan kejeng jisu ne dua amen